Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng kisamla pulia jong ke sekolah Northeastern Hill University. Kelalaj banbo da kadar khas hak office rekam jong comptroller of exams bandawa ya ke jurub biang sasisin ya ke jubab tho examen jong kisamla pulia haki college baper ki badang syuda pendam ya ke examen undergraduate. Kani ke kenhon kisamla pulia kelali ay kani kadar khas hak arpoi trek muntau bena jembang arhajar khat khandai. Hadian baka seng juki samla pule hapo ka syatri jong ka nehusu kala syong jelang shisngi shua ban shem yakni karai dak wei kesor bat ka wei ke jingmon namar kam shem lahun satya bat kam sngawla shania ya ke jing I marks syaki samla pule ha ka end of semester exams kom ta kani ka seng kala dawa ban pet biang yaki answer sheet bat ban penpena hashwa jong ka postgraduate admission knang bakan kta ya ke jing pule bat kam tam ya kala wei jing samla pule Hagani kasngi kitkot jong kanehu su kilalai kenduru yo vice chancellor kanehu Henry Shem Ladan hapok office rekam jong u. Kala ay ka memorandum yo COE bat kala dawan COE ba udai banle halor kani ka jing complain jong ki kena halor kani ka jing I marks ka bathurmur ka jong kini ki examiners. Henry ngila ay por yu siteo baun reply yangi ya kita ka jing dawa ki jongi Henry kamdon kono kajing yakren ru na pedeng COE bat ngi ka e ka ba unle ha ka ba un shem khia ya kani ka issue kedai ha kani ka sing menta ngila rai bangin wan yakunduk biang yu sesisen bat ngila ong ru yu balada umla ba un solve kani ka issue ngimban se ban shem pat na ki jing ki ba pher penbor ya ka examination block ba kan shem khia kani ka issue Henry hadin ka jing yakren pan COE ula rai bat ula kubur ya ka jing dawa ka jungi bat menta ngila yo ya ke result na COE hakaba ulaong ba unai ya gini ki papers jong gini kena ki basngo ba ki duna ya ka marks bat ki basngo ru ba ki di banyo khambon ban ya ke ga ba ki la sha ai ningkong kena kaliang ka jongi ngi priang ya kani ka solution na kaliang ka jong COE bat ngila keren ru ba ki kena ki bangat ya kani ka problem bat kumjo ru ngila ya kunjo khten jadi members ki baro Bani priang ya kani ka jingrai ka jungu COE ban ai gini ki papers ban recheck biang syaki nong hikai ka bakini kena ki kwa ban ai bat lada don kono jing bakalah lo ka jing ai marks accordingly na kaliang ka jungu COE unsa arrange biang ya ka correction ka bathamai lor kini ki exam papers Lalu kata mo kan ai ya ki papers un ai na do next week ngin hab ai ka application sya COE halor kani ka jingpan ka jungi ki papers jungi kena but next week unsa ay gini ki papers jong kini ki kena ki bay kundo igini ki jing ngi kwa ban penram yu vice chancellor jong kani university hakaba Shem Ladon setia hakani ka campus wat hapdeng ka jing ka bu kena yu kundo kumangitip hi ba vice chancellor ula penlong ya kani hu tangkum ka jaka ka bu unsuan jong kai hakashi benai ngakwa ban kali no vice chancellor kat no sen ujudan hapo ka university nakaliang ka jong kani husuhi ngila rai balada vice chancellor umla bu unsyong hapo ni university ban pet ya ka jing ka jong ki kena pule ba jong ki nong hikai ru kumjo wisno ba udi ban mi no sisundon na ka ni university ka jongi bu un IT pan ya ka ni syuki syaki breu ki balak ban kit khia sisha ya ki kena samla pule jong ka ni ka jalla ba jong ka than chtai lamingi hi bro ko we haba ngilej ya kundu shu governor hi kamjudan hi kata ka protokol na kaliang ka jong ki kena pule bikin hablen mi sabar ka campus ban address ya ka problem jong ki kena pule vice chancellor udon hangni hi bu un address ya kita ki issue ki jing ki jongi nai haman bangilet banyak kundu yu upat judan bat udon betang acting vice chancellor kane ka jing le ka jong ka pendom ka pencerai ya ki nong ket kam jong ni husu bat ka buru ya ki kena ha ka jing namar ba ki issue ki babon ki ba uni vice chancellor hab ban solve food nai umla ban solve haduk mentah kum ki vacancy ki ba ki don ki department baper haduk mentah Shem nala ban khot ya kita ki vacancy lada don nong hikai ka bu jing kena samla pule bakin pursue further course of studies kumka PhD ki existing teachers ki badan ha department menta ki long ki blak duna palat bat nakapor wat nakaliang jong nong hikai ru ki jupin sngow ya kani Henry nakaliang vice chancellor hi umla banle haduk menta tu kumta hi nakaliang jong kani husuhi ni penramjur uni vice chancellor bat sasisen hi ngi sngow banong balada umla ba unkit khia
umla bandon hakani university ke jungi kabha umi no sisundon nakani ke university ke jungi ban ai lat pat ki brio kraw perkat ki ban wan hang ne ban syong ban solve kita ki problem ki bangi kum khna samla puli ni kondo nakapor sekpor